Welcome to the PBSL channel. Play match already. Perlok hakane ka kenti ka bamenta ngani thu isapi sapang ka we ka film kasi ka bathmai ka bala ai kerteng so sat ka jingem te ngilale menta ya ka final record jong ka we ka romantic song jong kane ka jingruai jong kane ka film so sat ka jingem ka bala ai kerteng hi sijunom tang happy la record ya ka hapo jawai na ka studio jong iba Hemans Power hakini kisngi banwan ngila ban shoot no ya kanika jingruai te khane kan jingruai in saak da iba walban gembajitep ipahe bat I Mary Paryong te ya kanika jingruai la penwandur da iba Hemon Phawa bat I Lucy Kratia Taryang te ya kanika jingruai ngangek kan long gabas ngautenat hadu kata-kata ya kanika jingruai kabala penlong yang ban ship ya kaneka jingruai jong ini I ba Hemon Phawa hadin ba ya keren ya I ba la pha yang ya kaneka jingruai bat kaneka jingruai kala sngoy ham bat ma I ru la pediang ya ka e ka ba manga ngala ai jingmut ha I bat penyahap ya kaneka jingruai hakabaya dei bat kaneka film bat hakan ka film ngindon lightly ki jingruai ka we ka jingruai shot kemen ka ba la ai kerteng shot hakaba ngala tho hi ya ka lyrics bat ngala shna hi ya ka tunes hakaba insarwai dau nang biangki harkat bat I Torina Shadap te ya kane ka ba insarwai dan nang biangki bat ka Torina Shadap kini ru ngila ya man pendep no hi kini kisngi banwan Henry saya kata meneka sengipat ngesok keman bangi lala ban pendep ya kan ka jingruai romantics ka bala penwandur dai ba Phawa ya kan ka film ngila ya hi terter bat ngangai skam niki sibenai arbanai banwan ngilala ban pendep lut ya ka baya dai ya ka jing shooting ya kan ka film tengah kerpat ipiki pai ba ka juk kapor kumbang ngala tho ya ka story bat ai ki kentien na ka film komedi jonga bat ngange scam ki ba la yo I sakhi ya ka film komedi jonga ka long ha kano ka dur bat ngange scam ba ka film so sat ka jing emro kan long ka story ka ba sngotenat kan long ka ba sho jingmut khamtam ya phi ki nong pai kai tengapan ka jing kersian ya phi ba phin ai ya ka jing kersian na ka banta jongi ha ka channel ka jonga na kapor syakapor ya kublai shibon lang ba ki arpo way hajar ki subscriber ki bala kershan ya kaneka channel ka jonga ngeskam ba ka jingyai kershan jongpi nang ya share saki perlok jongpi kan long ka jingjop na ka bata jongi ki kun samla ki badon ya ka sap ka phong hakikam shna film kamtam na kaling jonga ngam em om tang ha ka YouTube hanreka kabakar pangi kabadai ba film maker mo kumno ban snai ki film te kumbang sepentip api hadin jong kaneka so sat ka jingiem dang don sa kasbai dang don sa kado kasnam kini ki bangala long ready na kabanta bania ha kabayadai bat ki film karpat api pen aya ka jing kershan pen iya kaneka jingruai jong kaneka jingruai so sat ka jingiem ndang ila dap shoot ya kani ngin sa pelaj ya kaneka jingruai bat ni scam apin ya I kumnu pahe mo majute pahe bat I Mary Paryong in le romantics hakane ka jingruai ta kublai shibun